khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. VPP, nga toh u Generous Paslein, ba man kam u independent candidate jong ka 1 Nartiang constituency ha kane ka election MLA kaba la dep. Te hadien ba mih bun ki jingshah jingnoh jingthoh naduh ba sdang u lai lynti ïa kane ka election kaba la dep, toh ba em kiba pynïeng ïa nga ba ïaleh ïa kane ka election. Te kane baroh toh ka jingkynnoh kynthoh kaba bakla, kaba khlem nongrim. Te hadien katto jinglai lynti jong nga, hadien ba dep election dang mih kam te kyntien ba toh ba em kiba pynïeng ïa nga ma. Te hadien ba da bud dien ïa te, te chem ma ïoh i jingtip ba uwi nongparalok ma, ba na kane ka constituency hi, ba na ka shnong Bamthong, ba em chirup dien ba da ïoh i ka jingtip ba pynsaphriang, uwi na ba pynsaphriang ïa kane ka khubor. Kaba toh ba em kiba pynïeng ïa nga. Nga kwah pynche ïa kane por na liang jong nga ba kamjooh te ba em ba une ba pynsaphriang. Toh kane baroh toh ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynthoh kaba bakla, kaba khlem nongrim, kaba nga hi ïeng ïa da ka nongrim kaba skhem, ïeng ïa da ka mon ka jong nga hi. Toh ba dei ba pynbor kiwi tawan. Kaba nga em ïa kata ka mynsiem ba kwah u shakri, ba kwah u pait ïa ki kup shiliang sem shiliang, ba kwah u shakri u pait u paidbah. Te nga kyrpad ïa phi kam ki nongshong shnong hapoh ka 1 Nartiang constituency. Ym hoi u sngewthuh bakla, ym hoi u shah ïalam bakla phi, ïa jingtoh kane. Te nga kyrpad ïa phi met bad mynsiem ba ym hoi u pynsaphriang, ym hoi u kynnoh u kynthoh kino kino ki briew ma, ba ïoh kata ka khubor, ym hoi u kynnoh, ym hoi u kynthoh, ym hoi u pynsaphriang ïa kine baroh. Neibhah ine baroh toh bym em nongrim, toh jingsakhiat. Kaba une u paralok ba em hangne u la pynche ïa phi na liang jong u. Te nga ai khublei ïa baroh kiba kyrchan leh ma, kiba kyrchan. Te ba ka jinglai lynti jong i hi, haba da em ni, lada em u ïoh ïa ka thong, lada em leh. Kata ka jingïamaya, ka jingshaniah pyrdi jong i hi pa i hi, u nang pyntein ïa katba dang nang sah. Te nga ai por ai khublei ïa met bad mynsiem ïa kiba kyrchan pura, ïa kiba duwai, ïa kiba ai ka kti ki jong ki, ba kane ka jinglai lynti jong i katba dang sah, u neh ka jingta. Dui te. Ïa nga toh u Pynhun Phawa, ba sah ha ka shnong Bamthong. Uba nangne ka sngi shakhmat, u pan map, u pynche ïa ki paidbah, wa ïa ki khon jong ka 1 Nartiang constituency. Kamjooh ruh wan pan map ïa u Ma Generous Paslein, wa ïa ka yung ka sem ka jong u. Kamjooh leh ïa ki lok ki jor ki jong u. Wa ïa ki paidbah jong ka 1 Nartiang constituency hi waroh kawi. Te wan nangne ka sngi hi ba u pynche shaphang kata ka jingpynsaphriang ïa kita ki khubor ba khlem nongrim, ki khubor arsap mo ka ong ki. Wa toh ka phang hi man ko wa nga da pynsaphriang ïa ka khubor sha hapoh ka 1 Nartiang constituency, wa em uwi u candidate wa e bishar ïa u Ma Generous Paslein 7 klur. Te ine i kyntien ha kane ka chwa ka election. Te ine i kyntien waroh ka la mo mut ha por wa mynsngewthuh, ha por wa da arkhlieh wa da wad mo. Te ine i kyntien waroh man mih ki na nga hi, tang ba em ki lok kiwa chwa shaneng wa da phone o, te ong o mut wa ïoh ani te mut wa tip ba pynnoh oi ne. Hynrei kine ki kyntien toh kiwa pynah shna ïa da nga. Te pan map phi waroh ki paidbah wa ki khon jong ka 1 Nartiang constituency, kamjooh leh ki yung ka sem jong u Ma Generous Paslein, wa ki lok ki jor. Wa ym hoi u ap u sñiaw lane ym hoi u ngait beit phi ïa shah pynshoi shawah shaneng ïa kane ka khubor kaba da saphriang ha waroh constituency ka jong i. Te sñiawbha map ïa kine ki kyntien kiwa da dep klam mo. Te sñiawbha ham ïa ap lane ham ïa ngait beit ïa kine ki kyntien kiwa da dep shadien. Te dei kine ki kyntien, khublei shibun. Nga kam u MDC ong kam u khon Khanduli ha ka 2009. Wa jied ïa nga kam u MDC. Te naduh itu i por nga sah noh doh ïa ka constituency waroh kawi 1 Nartiang. I leh ïa leh election wa khon o, wa toh wa sñiaw maya ïa katai ka thaiñ, ïa katai ka jaitbru. Te shah Shah klam beiñ, shah klam khoh, shah kynnoh, shah kynta. Wa ong kiwa shah thied shah dai ne im em i kam kata ka mynsiem. Ha ka jingim yong i ym ju kwah i ka hok yong ka bru tang shi tyngka shi piah leh. Haduh ne ka sngi jan ka wan nar tiang waroh ka wi leh ym em ko sah ram nga tang shi tyngka ha ka jingim yong nga. Nga kwah u leh bha leh miat ïa ki, te kwah u ïa leh leh shon. Te katwa man leh mo, lada ka paidbah ym shaniah ko i leh ha ka jingim yong nga nga da pynlai por pynlai sngi ïoh, la 15 snem, lane 20 snem. Da shakri da pait da ïoh sa katai ka thaiñ da ïa toh lok toh jor wa ki khon wa duk wa duk wa em. Inu inu bynta tang wa paidbah mem shaniah ko nga lem shaniah ko i lem pher. Ba ka jingngait pynshoi na wa na ne ong kiwa pynmih kitu wa pynkraw kitu na mem kam kate. Ha ka jingim yong i shidor shisor. La ïoh i ka te besa besi la ïoh i ka spah ka hajar. Toh ïong Blai. Te la pynlut pynsep i ka ro pynlut i la i sna mem jingtah i tang wa ka jingkynnoh kynta ma ïoh sa naduh mynta ka sngi. Ym hoi de u em ko hapoh ka wan nar tiang. Na ka liang yong nga na ka liang u khon u mih ita ka maya sa ïa i ka katwa dang im dang sah ïa kata ka thaiñ. Te la maya ka i lem pher tang wa u kynnoh kynta kiwa shah thied shah dai ne. Ma ïoh sa ym hoi de u mih ko naduh mynta ka sngi. Neibhah lada mih ko te i dang u him. Dang u him i ki katkam ka aiñ ka rul ko wa klam ki dang u phah i kiwa sha ka aiñ sha ka tu kani. Lada klam bakla ki la klam lait klam nu ki shawa shaneng ong kiwa pynmih i tu wa thied iwa shah thied shah dai nam ho em kam kate kate tang wi. Ha ka jingim yong nga nga de sma u sma yong nga ym ju bam ho i sap ka tap yong u tang shi tyngka shi piah leh hapoh ka wan nar tiang. Ym ju kwah u dai u thied ki nga kwah u maya ki katwa dang im dang sah ne. Te hon ba ïa ki paidbah mem shaniah ki lem shaniah ki lem pher. Tang wa ym hoi de u klam beiñ klam khoh ki naduh mynta ka sngi. Wa u ong kiwa pynmih ki bru shawa shaneng wa pynmih u MLA wa pynmih ki Congress wa pynmih kitu kini ne. Nga u man ki ki lok kiwa maya suda ka jingïaleh to u man ko ka jingïaleh ka jop ka rem to u em ko. Tang wa ka jingklam beiñ klam khoh ym hoi de u mih ko. Ym hoi u thaw ki ka lada thaw ki ka te i dang u record i ki da ka mobile dang pynshitom i ki dang pynleh i ki kut jait. Ba ym hoi u snaw sih ym hoi u snaw bakla ki. Wa ym shem ki ka nongrim ko wa i leh i lada shem kiwa shah thied shah dai wa shah pynmih na ki wit ki bru. Wanrah sha i ïa klam ha madan pynap pynsnaw i met bad mynsiem. Wa ka jingim yong i leh i hun ïa u ïa ki lada i leh i kam kate ka luti. Neibhah nga ka jingim yong nga ngam ju kwah u leh inu inu leh iwa bakla. Te katwa maya ïa kata ka constituency ym kwah u dai u thied ka ym kwah nei mynta ki nong ong ïa nga to ïa leh la shon ne ïa leh i met bad mynsiem. La hei duk hei duk hei shitom hei saja hei eh hei khu. Inu inu bynta im ju kwah i da ka hok yong ki bru tang shi tyngka shi piah leh. Te kiwa klam uwei u Blai ïa ki katkam ka jingklam ki. Lada nga leh uwei u Blai ïa nga katkam ka jingleh ka yong nga. Te duh ite donhi khublei ïa kini ki media ïa kini ki nongkyrshan yong i. Met bad mynsiem u shu thied kata ka maya sa ïa ïa katwa dang im dang sah. Ym toh ruh ym tu mynstep. Lada rem i leh i u man i ki lok kiwa maya katwa dang im dang sah. Ïa kini kiwa kyrshan hok i met bad mynsiem. Mo artatien biang i ki leh ki leh. O ini da dep da artatien biang tang wa mynstep ka bi mo artatien biang i. Mo man bi. Wam tu chirup mynstep chawi. Hawa man te man bait chidor chisor ha ka jingim yong phi. Ïa U Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ka spah ka hajar ka yong ka toh ka yong U Blai, toh ka yong nga ka yong phi. Lym tip phi ban em kam kam u ai U Blai ïa phi. Te kata kan te im slem ku wan nar tiang. Wa la da im ïew chakri ïa ka la, ki nongchakri, ki nongjied, ki nongpait nongïoh yong ka da em. Te ha ka jingim yong nga nga ym toh mih ka sih ka roi, ym toh mih ka klam ka ktien ka thylliej, ka tdong ka khlieh. U man sngewthuh ko ka ktien ka thylliej ko bha ko miat. U kyrkhu kyrdoh U Blai Kynrad ïa ka wan nar tiang. Ruh te donhi khublei ïa phi shihajar.